Usimbut Menteri Rangwa Kejela Ubah Preston Tin Song Hakasing Baar Ula Bethaban Penlong ya Kajing Tokit Halor Kajing Yap Ki Armut Kibriu Na Kajing Hap Ki Mauba Hasurok National Highway 260 Na Shillong Shadauki Hakathan Mauli Ubah Preston Uloong Bakalong Kajing Jia Basngausi Baladu no ya Kajing Im Bakodor Jangki Armut Namar Kajing Jia Baki Mauba Kilatulun Badhap Hakoi Kakali Pick Up Ula yathu ba marsin jia ka tega jingjia ula batha yu SDO civil ba jeka ken hon jong ki polit hapo ka jing yalam jong SDPO penusla batla batha ru ya ka NHI DCL kentup ka company wa pintra ya ka project jong ka package 2 bakan kmi ibni abyang halor ka jing hap jong ki mauba ula yathu ba hne ka siba ar kladan ka jing jurep lang hapading ki officer bat ka tanat PWD bat ki board pinya district batla rai ba diban khangshwa shipor ya kan ni surak ka bala ban long ar ni laisngi Ulah kerpat ikipaj ba bikin ay ka jingi trilang hakapor bakhang ka surok. Usimbut Menteri Rangba ola pinpa ba minta kledon ya ka jing perkhat ban shim shu ya ka jaka hakate ka benta kanang ba onla ban pin khuj baro sisendon ya ka jing tuwa khendau.พี่กุมบกลองได้งิมอีตอนจะกาชูดูกุมไว้ปังแล้วเพิ่นกันไว้แล้วพี่องบันพายชดินรูปกะอิมานังตาฮักบักดูน้ำมันนักเลี้ยงจงกะเอ็นใจเซลนักเลี้ยงจงกีเทคนิคทีมกับเอ็กซ์เพรสน้ำมันเราอยากกันเด็กอะไรมันลาปรูฟรูดักกับ Ministry of Road Transport แต่กีเชฟบัดได้ตั้งอินนี่จะกลายบกลองแต่ก็มองพี่บรรดากับจิงตีกับดังยาทำตำอยู่ตูลุงubah ngilayo ilepa ba ubah ima ubi syirkai namar ba kumang pikatu ka jaka ka kandau ka ba per ba ka de kalong deu bertha ka ba kami be yang tu bro ar sau kota ha ka chisni ban bro throughout the year ka ba kami tinga i ka jaka kam da i shop scam den rei wala ka taru na kaliang jong ki company ki ba tre kila sedang ban le ka tu retaining wall den rei ban le retaining wall ru ngai mat ki stop namar ba kala long heavy nang te ni jrong bar kala jrong ba ka ne ka hai te ko malong hi menta ka option ham tu kalong bai ba hab ban thet biang ya ka jaka namar hab le ki gi ka to ka ne tali ka yin school ka de oi nang ta don ka yin shong brio imat kom ba lai tali sau tali ka ta imat kan ngat lang ha ka ta area te ya kan ni nakaliang USDO civil ban nakaliang jong BDO ban nakaliang jong ka NHIDCL ban kum ju ru ka company ka ba pentre ya ka kap ki sim khia ya ka kap ngal ai ka direction ba kin lek loi kan bala ban penbit penbiang ya ite jaka namar ka basah mentai ka ba kham isir kedu de stang itu portion ba dei hajan lang kerdem ka bangi ong ka snong ong